Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka bank ba la tip kum ka Himachal Pradesh State Cooperative Bank, kaba don ha ka sor Thunag jong ka Mandi District, ka dei ka bank kaba da ki hajar ngut ki paidbah kiba shong ba sah ha katei ka thaiñ ki ju thep pisa. Ka dei tang kane kawei hi ka bank kaba don ha kane ka thaiñ, bad ka dei ruh ka bank kaba ki paidbah ki shaniah bha ba ki wan ban thep ïa ka pisa, ki kot ki sla jong ki jingdon jingem jong ki, bad kumjuh ruh ki ksiar ki ksah jong ki, ki wan ban thep ha kane ka bank. Hynrei namar ka jingjur sla palat bad ka jingshlei um kaba jur kaba la neh ha Himachal la katto katne sngi mynta, kane ka bank ka la shlei um bad don ki bynta jong ka kiba la khyllem. Ka jingshlei um ka long haduh ka mala kaba ar jong ka bank bad ki jaboh ki la rung lut hapoh bank, namar ba ka jingkhang bah ban rung shapoh bank ruh ka la shah jynrat ha ka jingkhlaiñ jong ka um. Hapoh ka bank, ka pisa ka don da ki klur tyngka bad ki jingdon ksiar kiba bun kiba ki paidbah ki wan thep, hynrei haduh mynta ym pat lah ban ai jingkheiñ katno ka jingjulor baroh namar ba kim pat lah ban pynkhuid. Ki paidbah ki ap miet bad pahara ïa katei ka bank ïoh don ki nongtuh kiba shim kabu ban leit sei ïa ka pisa bad ki ksiar. Ki paidbah ki la ong ba ka dei ka bank kaba rim tam kaba baroh ki shaniah. Ka jingshlei um ha Himachal Pradesh ka la sdang naduh ka 20 tarik u Jylliew bad ka dang ïai bteng wat haduh ka 6 tarik u Naitung ruh. Ka jingïap briew na ka daw ka jingshlei um ka la poi sha ka 78 ngut bad sa kumba 37 ngut eiei ki dang jah rngai bad 105 ngut pat kiba mynsaw. Ka tnat ba peit ïa ka jinglong ka suiñbneng, ka India Meteorological Department, ka la pynmih ïa ka jingmaham ba u lap bah ba jur un dang ther ha kine ki ar sngi ban wan ha Himachal Pradesh, bad ka la pynmih ruh da ka red alert ha ki lai tylli ki district, kata ha Sirmaur, Kangra bad Mandi district. Ka la ai ruh da ka orange alert ha ki hynñiew tylli ki district, kata ha Shimla, Solan, Hamirpur, Bilaspur, Una, Kullu bad Chamba district. वो हमारे है। From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.